don rom jongi tuan ra ya kan ka plan kumno mangin sedang nengkong ya ka khoi ke suba hapo ka chnong ka jongi khnam ka chnong jongi kanong ka chnong ka ban kiu irat chakmat ba chaprang ha ka khoi ke suba ha ka yo jingkot kade kade tang ka jing persang ka manangkong namar yo I chngai ha ke li si bat ki port bamenta bangi don kane ka phut wa umyam ka bi itanan de kumno ban kring ya ki balek bawan telang ba jong kane ka wa umyam ka jing don jong ki chat ki bahe ban ki bariet ka jing don jong ki krem ki kro satai sa siliang jong ka wa umyam ka don ka plan na ka chnong ka jongi lang ba kine ki member ki bang la plan ya kane ka meeting ka bang la de pan chong lang rengkat bat MLA jongi ha kane ka sing bamenta de kane kade ka jing persang ka manangkong nang banwan ra ya ka jiman toy lim lang ka salang ka jongi nang kong in sang chwa na ka khoi ka suba in sang chwa nala de ban nang tapat in sawat pat ibor ki bahalor pat na banyo ya ka jingerap na kuwi pat ibor sarkar nagaliang jong kador barsinong ngilaya penbait hak po kana kisnong umsaw ka jongi POE ya kana kisnong ka jongi kana kisnong umsaw kadai kadon artli kiwa kawa umyam kadon sa kanegaliang batawa umsyaw kadon sa kanegaliang de namar kata kadaw kane kasnong kajungi kade kasnong kaway kasnong kaba ngila ban kring ya kinong wan pekkai lane ngila ro ban wanra ya kata ka orisim kaba kinong jungok kai baro kila ban wan pek aku kane kasnong kajungi bat kabaar nang ta kalong ba kane kajeng adin pelawai ya ke meeting nilayo banyak penbaik bat kajeng ajeng mut jong MLA jongi angkat bat executive committee KBO bat baro kinong di komiti ki badon hapo kasnong kajengi dagawe kajeng mut ngin sedang no pan khoj ya kane kasnong ka jongi rangkan kajengnya don ketilang kajeng sno ketilang jong MLA ujongi ban apo kasnong kajengi samuni tu EP abang ipej ya gini saudong saukun kajongka satai kadon ka krem mokri bamon ka bakia ngikot bat chane kadon ka wa umyam bat chachiliang jong ka wa umyam kadon ka ta ka krem lapo ha gini ki krem ladang ngila ban penkhoj penpelia ya ki kilong ki krem ki ba itenan kilong ru ki krem kum sekitan sora tede de namar kata kadang ngila sim ya karai na kaliang jong kador barsinong bengin sedang no ban pengkhoj ban sim ya kajing le khoj apo kasnong kathaw jengi rangkat kajing trelang jong ka dor barsinong i baro kawai nang bangila yoi bokene kasnong kajengi kalong pelon hane po pedeng bat kini kiwa i kawa umsyaw kaya nang tai bat kawa umyam habangi pai sakene kawa umyam kajengwan jong kawa umyam kalong nang tay na dam hakapur kabahe kane kawa umyam sa kane kaliang kawa umyam kala long kum beach baro kinong wan pekkai kala man wan pekkai bang minsim ya kane kasenjam ban sedang hi na kaliang jong ka asnong kajongi ban sim ya kajing le khoj le plea tena kaliang jong nga baro nga kentu ya kinong song jongi bangin sedang rangkat kene kecing aibor kecing don rangkat jong MLA ubala ai kene ka aboj kabor bangin persang banle apo ka senong ka thau ka jongi tangki me tintin ki ba kendiat kublai sibut